Haka ba Khatduh hi long champion ka Napoli Haka Serie A menta ka ayom wala ka Inter Milan ka job hakane ka jingela kai ka ba Khatduh ngi pedang singo ba ya pi barok ki paralok ki baju singo tenan ban pe ki video hakane ka channel ka jingkerpat ki to ki paralok ki bampat da ban subscribe la da singo tenan ki video hakane ka channel singo ba ban nyu to subscribe button Hadien ka jinga kun ka bajwat ba la banong ka jinga kene ban yora ya kane ka Serie A menta ka ayom hapadang ka Napoli persya ya ka Inter Milan Haka ba Khatduh hi wala ka Inter Milan kayo jingjob hakane ka jingela kai jongka persya ya ka komo penban ka Napoli ka khanglat ya ka Inter Milan banyo shim ya ka trophy jongka Serie A menta ka ayom namar ba ka Napoli kala tam chipon ya ka Inter Milan haka met ya kan pon na baro kilik ki badan hapo jongka top filik ki south likilik kita kum kalalika ke Premier League ka Bundesliga bat kilik kiwan ngiletip na do kini isngi ke baladam yaki klub ke bayora ya ka title jongki hanre tangkane kalik ka badai ke Serie A ka jinga kene banyora ya ka title jongka kalong ka bajwat ba hapdeng kini ke arteli ki klub haka ba ya ka rai ka Khatduh mano banlong champion hakane kalik ngin setip haduk ka jinga lakai ka Khatduh jongki kata haka jinga lakai ka balai pepra mene ke met chiteng senya haka ba ka Inter Milan ka yakun persya ya ka komo kat ba ka Napoli pat ka yakun persya ya ka kalyari bat haba pai skene ke arteli ki jinga lakai niyo iba ka jingjob joka Napoli bat ka Inter Milan kalong hikumjo haka ba kini baro arteli ki klub kila job damar la arteli ki kol haba pai sika jingala kai joka Inter Milan persya ya ka komo haka ne ka jingala kai lingba ka kol jong udiverji haka menit ka ba arpusan bat lingba ka kol jong Korea haka menit ka basan pawe ka Inter Milan kalala ban pelem ya ka komo haka ne ka jingala kai da ar la not kol Hanre ka ne ka jingjob jongka Inter Milan kamlong kalat ya ka banyora ya ka ne ka Serie A menta ka ayom namar ba ka Napoli ro ka Korea ka namjob haka jingala kai ka ba Khatduh jongka ha ba pai pat shika jingala kai jongka Napoli persya ya ka kalari haka ne ka jingala kai ka jingjob jongka Napoli ka dailing ba ka kol jong utomine haka menit ka basapuar batling ba ka kol jong Lukaku haka menit ka basan pawai haka ba ka Napoli kala job ya ka kalari kumba job hi ka Inter Milan da ar la not goal kumta lengba ka ne ka jingjob ka Napoli kalayo banra sendon ya ka ne ka Serie A menta ka ayom da ka batam tang chipon ya ka Inter Milan haka ba ka Napoli kalayo prapu arpon kat ba ka Inter Milan pat kayo prapu waypon ka ne ka lang ka sen ka basaw ya ka Napoli banyora ya ka ne ka trophy jong ka Serie A ha ba pai pat shiki klub ki bayo banrung cheka UEFA Champions League na ka banta usnam 8,000 arhosan arpanru na ka ne ka lekidai ka Napoli ka badan hagakardan ka banengkong ka Inter Milan ka badan hakakerdan ka baar ka Atalanta ka hakakerdan ka balay bat ka Juventus ka badan hakakerdan ka basaw kuble shibon ya pi barok ki paralok ki bajis ngautenan panpai ki video hakane ka channel ngin skendopat hakawe ki video kuble shibon